Te to peit mynta paralok. Nga tharai phi dang kynmaw ïa kaba nga pyni ïa phi kawei ka video shaphang ki sabon kiba mynshuwa. Peit une u dei u soh paira. U dei une u soh paira uba ngi ong. Nga la ïathuh teng ïa phi. Peit kane ka sboh kaba nga sait mynta ïa kane ka jaiñ ban pyni nuksa ïa phi. Te nga don hangne ki dei kine, ki dei kine ki soh. Kumno ba phin sait jaiñ. Ngi mynshuwa ha ka por kaba nga dang khynnah ngi ïa sait marina. Ka jaiñ phralen, ki jaiñ rem dor ngi sait da une u jait soh. Une u dei u sabon, u soh sabon. Mynta ngim ju kham ïoh koit ïa une te nga shu ïoh mynne nga wan jingwan te nga ïoh nga shim nga khar nga rah ban pyni nuksa ïa phi khnang ba phin tip une u dei u soh paira. Ka jingpynah haduh katto ka long. Te haduh mynta mynne ki briew ki dang don kiba sait jaiñ da une kiba don hi une u dieng. Te nga ruh ngan sa thung noh ïa kine, kine ki dei ki sait da kine mo. Peit mynta ngan pyni ïa phi kumno ban sait. Kane ka um peit. Kane ka um une u dei u soh uba nga la dep piet. U sabon peit to. Peit bha mo. Peit bha kane ka dei ka. Lada kane ka jaiñ peit. Kane ka jaiñ lada phin buh hapoh kamaw, lehse phi lah ban sut kumto. Sut sut kumto mo. Peit mo. Ban ïa ka sabon te ka jingsboh ym pat long ei ei tang da une peit. Une lada phin sait ïa ka jaiñ phralen lane ka marina ndai. Ïa kawei ka jaiñ tep mo phin sait tang da une la khuid. Kam long ba sait ki khmut ki khmat te ym lei, ym dei re. Peit, peit bha mo paralok, ïoh phi ong nga thok, nga ka video hi ka jong nga, ngam ju thok, kawei pa kawei video, peit bha. Peit mynta nga sait, kum ka nuksa ba phin tip, une dei sabon peit bha. Ngan ym bret une ngan buh ngan sumar bha namar ba phin lait lut ksan ban thied sabon. Peit tang kumto nga leh nga khlem da leh ïu ïu tang kumto peit. Peit mo paralok peit bha. Kumno ba nga sait. Haduh katno tang da ine peit tang da ito. Peit. Tang da ine ho, katto ka jingsboh. Peit. Mynta ngan buh noh ïa une. Hangtei. Peit mynta ngan ai um hangto sa kyrjaw. Peit. Phi ïeng to. I ong. Kin don ki briew kiba ki, namar ki don ki briew ïa nga ha kaba nga pyni ki video ki ong nga thok, ngam ju thok, ngan ong ïa phi mynno mynno ruh peit bha. Hangto ka sabon na ka ïu kato. Tang da une u soh uba ngi ai kyrteng u soh paira, u soh paira, une u dei u sabon. Hynrei mynta ngim pat ïoh sabon ha ka por ngi dang khynnah ma ngi da une ngi sait. Ta phin shu leh tang kumto. Peit. Haduh katto ka jingsboh. Peit shane. Tang da ine phin sait ïa ka jaiñ tap mo khlieh kawei ka la dap. Mynne ka jaiñ kyrshah. Kynthei lei lei te mu tang da une la biang palat. Te haduh katto ka jingsboh mutdur ma phi to. Une u dei sabon ba paka bha tang bym ju long ïa ki khmat ïa u shñiuh te. Ngam pynshlur wat leh kumta namar ba une u khlaiñ bor bha. Peit tang itei katto ka jingsboh. Te kan long shaei phi. Kam bha re ka khlieh ïa ka khmat te ban aïu da une kan. Te mynta peit kumto lada phin ai um sa kyrjaw hangtei, oho. Ki jaiñ ruh lada kiba ïoh rieh ruh kin khuid bha peit mynta ine i jaiñ. Ka dei tang nuksa ba nga pyni ïa phi mo. Ine ka jaiñ ka dei ka jaiñ kaba la jot kein. Ba peit mynta ka la ïoh rieh bha ine ka jaiñ ka la khuid lut tu. Khlaiñ ka la khuid peit. Peit kumto paralok te. kumno phi ïa sngew, kumno phi ïa ïohi, peit hangne hapoh Borti. Ïa ka sabon jah jait kane ka sboh, peit hangtei. Nga tharai phi ïohi to. Ka sabon ka jah kyndong ha khmat une u jait sabon, ha jait soh une. Ngi mynshuwa te ngi ong sabon ïa une. Namar ba ngi ïa sait da phi kynmaw don uwei kumbat uba nga la pyni ïa phi mynshuwa. Te da phi kynmaw sa sait lang bad une da phi ïoh. Ta shisha te ka kham duna ka jinglut ksan ruh kein. Te ine i kti jong nga ka dang long kum sabon hi thik. Te to tang kumta paralok sa ïa comment. Lada phi kwah ban ïohi ruh ban wat ban kwah symbai ngan ai ïa une u jait dieng don hangne ha nga. Kine Kine hangne ki don. Kine peit to. Nga ai da phi kwah symbai ruh. Te ynda phi la mut ban sait ïa ka jaiñ phin hap ban pynwet ïa une sa sait kein. Hangne hapoh don symbai. Ne hapoh. Kine peit. Te don symbai ne hapoh. Da phi mut ban sait jaiñ pat de. Te tip tang da une uwei la dap kawei ka jaiñ tap moh khlieh. Tang une uwei la dap ban sait ne kane ka juket jong nga ruh. Tang une uwei la biang la sboh hor. Te kumta paralok lada phi donkam. Da phi kwah symbai ruh sa wan shim na nga ngan ai ïa une u symbai, sabon une. U sabon mynthai mynthai. Ka jingstad ki riew myndai kaba kham phylla shisha hi namar ba ki riew myndai kim ju thied sabon ki sum ki sait tang da ki phlang ki kynbat kiba U Blei hi u la buh. Te tang kumta paralok sa comment kumno phi sngew, kumno phi sngew dei ne phim sngew dei namar ba nga hi nga la pyni ïa kato ka jingshisha. Tang kumta ngin sa ïashem biang.